Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Sarkar ubapait ia katera Secretariat Administration Department uba sostina sotun ula leit banjurep ia kayeng tabaka Sarkar Meghalaya kadang syudep thiet ha Bangalore nakabentaban penkelas syaka Meghalaya House kanang ban pensuk ia ki nong Meghalaya ki balet donkam syaka ni kanong ba uba sotun ula leit jurep ru ia kajaka kabaka Sarkar katemu ban thiet ha Mumbai nakabentaban shna ia ka Meghalaya House namarba ka Meghalaya House ka badan menta kalakapnya syabapalat namarba ki bun ba ki brio na Meghalaya ki balet sa Mumbai nakabenta ki jingdon kam jongki tung ini sangap menta ia ka jing batai uni Menteri Sarkar hadin kani ka jingwan jurep jong u ha Bangalore bat Mumbai. Ilaidon kini ki atli ki inspection ki badon kam hadu kata-kata bat ka thong jong ka Sarkar hi kalong ba ngikwa ban yo shu ya ki jaka nagamta ban penkha shu ya ka jaka ba kinyo banyarap nagamta ki nongwan sumar bat kumju nagamta ki kena school ki bawan ban pulis ya kini ka than bat ka kwa ban penpau hakbidai bat ka jaka hakbidai ka yeng ka ba nakalian ka Sarkar ladap thiet ha Bangalore hakaba kanlong ka jingmentoy nagamta ki kena puli baro kiba leit ban puli syakati kathan bat kanlong ru ka jinggerku nagamta ki tuki kena school baro kiba leit ya ki kino ki interview lane ka internship la kano ka jingpuli ka jungki hakaba kinleit ha po Bangalore bat ngasngoru ban penpau ya kejing sokmen ngidon hangne ha po Mumbai hakaba ngilale eka inspection ladu menen bat mentang laidep eka meeting bat hakani ka meeting ke bang ilayo banekren bat ngilayo banya pensngo hakaba ka Mumbai Meghalaya House kabadon menta kalong ka bala kim bat kaba ki babun ba ki nongpang kiwan ban sya sumar apo jong kanika Tata Cancer Institute but ngasngoban penpau ru ba nakalian ke Sarkar ngilayo ye ke offer hagabde bekajaka ke batmai but kini kejaka mentang gidang don ha ka negotiation namar ba nakalian ka government of Maharashtra ki ay ka dor kabade ka doryo but mentang nakalian ka nakalian jungi nakalian ka department ila ai de kijing tho ban kerpat nagapta banginyo e kador ka badai kador Sarkar ka ba kanlong kador kabala ban beduna bat hakba onsala ban snab yang sakawai pat ka ying nakabenta ka jingnon kam jong kitu ki nongwan nonglek hapo Mumbai bat ka banlong guru ka jingmentoy ka jingkerku kamtam mi kitu bawan sumar syakani ka jaka namar ba hapo Mumbai hi ki babun kiba penon kam ya ka Meghalaya House kidai kiba bun hi kidai kiba wan mancha sumar nak ta jing sdom kiba maki kidon de kublai shibun ngapan pa jing kublai sa sisen ki officers baro kibe don lang kibala shim ya ka jingket khia na gamta kumno ban ay ka jing sekri ka mopha na gamta ki nong song snong kibjongi kiba Meghalaya kiba wan mancha sumar ha kene ka than ban ngaket bok kriang ban ngai scam ba ka jing thumu ka ba ka Sarkar ka don on sala ban pun long no sen na gamta ka jing mentoy jong ki pai no song snong la ne ki tu ki nongwan sumar la ne ki badon kam ban penon kam jing ba ka jing mentoy ka ban yo na ko Meghalaya House ka badon ha Mumbai bat kumju badon ha Bangalore.